Meghalaya Kabaddi Association hakas ni balang jong kata yau kilala ikan do yau Myntri katanat ka kwet ka kya uba ALHEC ban Kyrpad ba unshim kyalam bat ka amateur Kabaddi Federation of India haka ban Pynioh Jingithuh ya ka association kenang ba ki samla ka janla kinyo banyashim banta haka jingyako bapher. Kinong yalam ka All Meghalaya Kabaddi Association AMKA kilala ikan do yuba ALHEC alor konong rem ba ulang chief patron jong kaseng. Bad ba unshim kia banekran bad ka Amateur Kabaddi Federation of India banai Jingithuh no ya ka AMKA kenang bagan long jing mentoy ki samla ka jela banyo shim banta ki lumpung yakob ki balong hagari bad shabari rukumjo. U joint secretary ka AMKA uba alari warjri uleto ba ya ka association lapan kha da jing thumu banai jingikai ki samla ha ga jingil akai kabadi kenang baginyo shim banta ki lumpung yakob bafer bad hadu menta ki ladon lai pongut kinongel akai ha ka jela. Pat kini kelio jinghikai ni coach jong ka BSF ha ka jakai lekai ka badan ha Jawaharlal Nehru Stadium ha Shillong. Ulong balada ki samla ka jela ki dan ka sap ka bekerpang ha ka jingil akai kabadi. Nrai ka jing ka bagi mat pat ka dei namar ba kimyo bane shim benta ha ka jing yakop. Kat ba ka AMKA kampat dio ka Jingithuh na ka Amateur Kabaddi Federation of India. Kabaddi Association ha ka baide ba ka affiliation jungi ba ka Amateur Kabaddi Federation of India. Dengan menteri wan kunu i nama bahado matang yang padio ya jubab na federation na dali kenang bagi kena jungi inyo ya kaya ka national senior kabaddi championship ka balong ha wan April apa yo dia UP ha nadu khalai trik lo khandu taring de nomor bangi lapan kre ini ya kaya bagi kena jungi kinyo abani sementa gini kilempung ila ka kari India balo koi namang idon bun ki player na ka NCC khamtam bat na ka JNB Central School Tinggi kani kali kalat eki mengimpen i ya ka sap jengki la kairu nama ki labit maha ka NCC khamdam bat haka benta ka baide bat ka ni ka jing la kai ka bade ru ka badan haka Indian Olympic Association ka badan ru haka national game bat badan ru haka world game ru ha po ka Olympic ru tekani ka national game traditional game jong kinong India khamdam Tingi kum kinong Meghalaya ru isko bagadi ka kabuk siar bagi kena gi kinyo ban simta haka kum kini kilempung ila kai Kabaddi.